Ka sam kali kiba bun ki hopeless people, ki briew kiba duh jingkyrmen kiba kum kito. Ka daw da phi wad ka dei namar nga ong da kaba shai kdar, ki dei ki kmie ki kpa ba naduh ba dang pun dang kha ki klet ban buhrieh ha kata ka nongrim kaba shisha. Phi ong kumno, phin kynnoh ïano? Namar balei lada ki kmie ki kpa ki klet ban buhrieh ïa ki khun, ngan ong ïa phi, ki la ïaid kynriang, im ruh la im lyngkir lyngkar, ki kmie lyngkir lyngkar, ki khun ruh lyngkir lyngkar, khadduh. Wat tang bylla ka sngi ruh kin ym ïoh shuh, kin ym ai shuh ki briew, bad ki im sohsat bad ki im jynjar ha ka pyrthei. Kum kita, te ngan ong ïa phi, nyngkong nyngshap to ngin buhrieh ki khun ki kti ha U Trai Jisu. Da phi la buhrieh, nga ju ong ïa ka ktien, lada ki khun ki la ïoh ïa U Trai, phin ym da donkam eh ban sneng ma phi ïa ki. Ki la tip ïa la ka jong ka duty kumno ki dei ban ïaid. Hynrei lada phim nang ban ai ïa U Trai naduh ba ki dang rit, ngan ong ïa phi, kim nang. Ynda la heh kin ym nang. Phin shu tan jubab da la heh, kam nym biang ba ïa jong U Blei.